Kadorba shnong Bishnupur Kansas mentaka kendai terik urempang kalayo irang pa shnong bupura hapreng kajing pahara ki pulit ringkat baki magistrate. Hakani kajing lang u MLA ka South Shillong uba Sanbo Shulai ulawan senran lang kum uwe no nong shong shnong. Layo bentung rang ba shnong uba kusoy bok nong pri. Nakaliang uba Sanbo ulakin tu ye kipait ba nong shong shnong bakin ye tray lang ye kakam ban penkelano e kakerteng shnong Bishnupur on tip no eka de kekenjat sngi Kansas Trace. Layawan berkeruku kordo. Ya kan kecing angnur. Kalau pun post dem jogi nong jong senong jogi. Bagi nyo no ya tak jingi. Ya kata kador bar senong kapadon kecing so jimut. Kabagi ya trai kumsi para. Bagi na ya kan tiyo pun kabagi tip kecing kabagi dang uno so kordo. Uba uno rong ba senong uba menfa. Uba la saji ton borom uba kersoi bok nong beri. Rengkat berka ekstip dor bar jong kam dai kabasuk. Unhaban trace sitam ban lau yo so kerdot ubalas so kerdot ubala khatsan dili kisnem kai ke banga kwa ya pi kilok kijor nakaliang ji babok kum si parang ya hange he lang ni tray lang kam ne taka kam ji ba nong beri kadi ke collective responsibility jongi we pi we kinong song sinong ni tray lang nadu menera kasih kada terut jogi ting sapri soy kajongi naki barabar ban penpat penpra kini di pra banai hadu jentap cipo banai menta kapoi hadu no kulimat bo menta kabau blai udan isi tuai ba ai ngi ya kata dorbar ka bagui ka bosuba ai ngi kumba kata ka tin di ong bagadon ga ying ka bayo khun ka bay ni khun ila na blais nem south nem sans nem jerusalem iring iswai imklain kan lo kanoru ndala lek ban papek lagi lawad dia kadau ban kenya ban krem ban wad dia kadau labba kaneka klung kaneka khna kamya hab ya kerteng marsin pitkalai ka kerteng jot ka klain ka saj ka trong berkai kala di skul mentakal sengai ka klain ni ruang nele si do uta kaneka ta ka jing jam daw le si ya kata ka kerteng Bishnupur habang ila don kat lagi para do prasna bila don kat orba ngila den pikela kerteng no kenjat si kejesis bagin weng no yo Bishnupur kenang ba kana ka snong mo jongi kan yeng jot kan laj no naga jing ring steering suai kan klaj no ban la ban klaj ki terpeng jing ba nongbri kadai ka ketika ban ketika yang ka jong piwe nang ne sakmat ngangadon bag sarkar kumbai menteri ilaong ngadon bati pilibelong tiba so sorong bahapo sor sulong brokoi de tong wemeli jong pi balong minister bu iku borom ko jonga ngadon na din jong pi baga government haman lagi department kay jing son kumba biju wan sing jonga kumba biju wan ban hot dong bagi telepon nyimju krian din rei ni kersan jabi nyarap kadi kata responsibility ke jonga klem da pensiun yang kemat yau play pat kadai kasngi kabau play ulabu ya ka ngangit scam kadai ki penya jungi ki beriu handai ka confirmation kadai ki jong play pat ki don ki bun ki bang yos ngoi ko penlong ban poi shadu kadai ka put ban penlong kadai ka dor kan long ka bajai jai ku play sibon ni pi baro ki belawan ban thebun ya baro arspa nyu fui ngon ki belawan sakani ban thebun ya ka jingkit khli ka jong pi ya ka phi lawan ban mi na lagi yeng ke sang jong pi ni la sim ya ka por ka jong pi hendrei ni ipat ya ka jingkir khle ka jong pi tato banang ni sedien ma phi bat ka yeng ka jong pi tenang ai ka kti ka mon ka kti ka deng ka jong pi ya ka bangin wanra ya ka roi ka par ka suk ka san ba ka bha ka miap ha ka ni ka snong ka thau ka jongi baro ba ha ka ni ka poru ngai khublei khamtam yeng menteri pathau ba ngilai long kum si perlok ngala banong haka phone nomor ba isi ong rangba ya ngadang sok tang kum kunna akma jami hendri yo yang rangba man bai kerana phone banga ngong menteri khobli si phone bi se ki bai wan lang bari ba se mo wan district council ban ngangit scam banang ni sakmat kum ba fila ji denga manlong unong yalam ba ngalayos ko gijingkren is kandai kakam jong wei briu kadai jong ka jinga trailang
ya ka bangila ban pen urlong ya ka e ka jingkwa jongi kum gi nong song snong ya ka ni ka snong bat kum ta ka ni ka por ngam dan si ka e ka ba ngan ong ka ba bon ka ba i nong song jongi bolong nong mi khma jongi batang minister hi na ka ni ka nong ba ka jongi ya ka government bat ni kmilanti bangin yo i ya ka jing pen roi kaban long ka duksa sekiwe bar kisnong banga khot ruwat yau local MDC jungi bom semlatan bangi akan kapor bom dei long sang sang nang ni handai nga khot i ru bai la banwan bangi ngi trai banya penroi ya kan kisnong bar kan kapor ngasiwan ran hai kini khot lang iki nong sang sang paro jaka Bishnupur Kanjastris khamtam ki long kme ki long pa ki khna ki rangba ki temen ki bom semlala banwan jaka ni ka darbar Hendai nomor kita ki kendon jaka ni ka ba lawan penya daka office jong sim lim ba kisah tangi kirang ba hendai ngila hadian pat kadon ka kamera ni kadon ka lat yangi ba hakawi ka dorbar ngin sala ban khalang bar ki kendai ki senrang kumalong giwe kisnong ban kimilanti banang ni sedien bau blai alam yangi hadu ka por kum kasnong unang ya ilam yangi nang ni sedien bau ni wan pendep ya ka jingmu ya ka plan ka ju haki yingisem haki linti gisengien haki skol haki jakatra ya ki yogi hat jongri ka snong bakani ka snong kanong ka snong ka blaker khu dau play ya jet rang basnong ka ki jet rang basnong re ka jing ite jungi paramangi kam de bakan ya thut no tang nam tai di jing jet rang basnong kay telat ba menta to ngin ya teli ngin ya yu na ya sha ya klet kumbal ong mo bawat nobri ya ka ba lalek ngim la ale yesu ngim la awan ra dai to ngin ya pen bah ya ka ba syakmat ngin ya pen no syakmat klet no ka e belada ja ka belaja ngim don kata ka jing problem nomor ngin hab im hi haju hi manga mapi man kasin ya kendu hang ni hador bat ngin ya pulun hi ka Bishnupur tingin isu ya pejong iwe tengah semua kabung fru ya deh ngono pi kamrin ka jing ya sotu bakla jong aja pi mereka ditang dulu uklam kubet dam jin dau mudon nu kubet temu ka election harnat untuk por kala ya baik te hai tu por ka sudut tang itu tension tai kendiak mo te sai tension mentah singi kala akut ne hiop no ne pada ka tension kamdan shu la yakut